Ka kynhun ki Thei Bhabriew ki bajop ha ki lympung bapher, kyntup naduh ka Samla badang khat nhiều snem, haduh ki longkmie baladon khun, ha ka sngi Saitjaiñ ki le kynduh lang ban phah e ka Khubor sya ki Samla ka Jylla, bakimdei satia ban Buhrieh e ka sap bakidon. Kini ki Thei Bhabriew ki kyntup KongI Kong Genevieve Pala, lahduh ha ka Miss Supermom arhajar arpulai, ka Samla Jolyne Lyngdoh ka lahduh ha ka Miss Cherry Blossom, ka Samla Hazel Mukhim bayok khur ka best traditional model, ka Samla Chaivalry Lartang ka lahduh ha ka Miss Shillong arhajar arpulai, badru ka Kong Evangel Lartang ka bayok khur ka nam lahduh ha ka Mrs. North East India arhajar arpulai. Kini ki Thei Bhabriew kilapin pauru ka jing sngongo ka fashion society hapo ka jingalam Bah Aldous Mawlong ki balapli lat ki bikin yo mi rinsan badru banjob ha ki lympung bapher. Keteng Genevieve Pala ngate lai pusau snem kerta ngasong asa Miss Shillong lai ko hasha lai ko nta pete nga di Kine jong lai ngot ki khun te ade hanga job ya kan Miss Supermom 2020 haja pula tien ke baning kong do ya nama ba ngam paju mlien ban kiyo hakum kini ki stage bahe mo te naka fashion society Shillong pede ngalai ya audition nang ta pada nga select hang tu ka top 10 poi te nga kham poi pakhat ken long ban poi haduh ka ni ka jing job ken tong ba ka de na ka jing trish tom jonga ka jing long minot jonga bang nuan haki grooming session ka bala ai na ka fashion society Shillong te kala ya rap shibon phai nga bang bangan long haduh kan ni kan ta nama ngarong ade Bhabriew ba nga baleran ba bangam ju kham da nang hibanya yakran kumnya kan mo para Bhabriew kumnya kalong kapenlong rantian kan nga long leran ba peten hadian suki pede kum ta nga wan kini ki grooming classes na bala ai ka jing hikai kum no ban pin i la dia kum no ban long kum no ba pin long kum ta kan mo ban long song khia kan kum ka longkmie kita ke jing kai para khoi no te de na kita nga thai nga sapoi hau ni ke put bang haduh bangan da job ya kan ka crowd ke ngade Jolyne and Lyngdoh pat ngade arpo snem karta ngale Buhrieh ha St. Anthony's College ka sien ka baning kong ka banga le ki kum kini ki beauty pageant kade shisnem shwa ahada apuan kata kadai banga compete yene banga yale yaka Miss Shillong 2022 te nang tu hingas lang kum ka jingkhang ba mo ki ong ban nin ngat pli ya ka jingnang jola jong ngatip banga nang hakatu ka lat jong jing imro hoi kadai kadai tangka sedang namar ba kum Bhabriew hi ni hab hi ban ya chika thong ka ba kawai hadin kawai ka jing yale na kawai ka jing yale pan haka jing emde tang haki beauty pageants haka jing yalen ti jing iro man lakasni we ni de ban tur shaprang ki jing job lani ki jing ramru ni de ban ya de shaprang Buhrieh ki baro ting ja ka de Hazel Mukhim kerta ja de kanyo pat na shong sa ha nong thmai kri de ngaple ha BSF class 11 la ju shimbinta baba minchwa abin kong nga shimbinta haka Miss Cherry Blossom 2021 nga job ru as a Miss Cherry Blossom second result 2021 di hedin kata kidan ki bun fashion shows jong himen jangai Bhabriew Mukhim di ki bun ki agencies ki pakot yang baru kidan di tambah ting dangam lat nga ong ben amar pangadang lit school dang play ka fashion society Shillong hi ka groom bhai Kendall Jenner we look up to Kendall Jenner nga shipit phah ki fashion shows wakayat makaru so yes nga Samla Chaivalry Lartang arpui snem kerta pat nga lit school ha Shillong Commerce College pat nga shong nasa ha nongra nongpre kong te nga la let ya kanika Miss Shillong hi 2022
tang banga kham jump ngapoi top 10 but ngayo i subtitle Miss Beautiful Smile. Te nakatahi ngayo confident ma. Te nakatahi bangala le Miss Shillong 2022 ngale biang saka Miss Shillong 2023 kaba day menta usnam. Te nakatuhi nga sa job day naki practice with determination. Ning kong te kumbang ong le ran bit bha ngam ju dakren brio ngam ju socialize bha bat ki brio tang ba nga shit itanat bha ba ya i hamen jonga ba shile beauty pageant mo te nga shit itanat ba i kran te nakatahi nga buat ya ki lim tv jonga pa ya chikku Agar Kong Evangel Lartang, but nga job for Mrs. Northeast. Nga siyang sa nong ra nong padeng. But nga di but nga don iwe khun. Ade abun ki pageant ning kong te nga le haka 8,000 khatra ya ka Miss Shillong te nang tu nga la le ka Miss Trendsetter ru te men hakani ki dong spennong shen ka Fashion Society Shillong ya ka Miss Supermom te nga la le ka Miss Supermom ru but hadian jong kata nga sa le ka Mrs. Northeast. O namar kadikata himo ka way ba ngam kwa de bangan ba kata ka jingram ne ka jing job jong akan pensange nga kwa bangan dang tur sha khmat ngandang ye le ben te nga thumu bangan de saya ka Mrs. India. Kibun ki ba ai men siam nga khamtam le ki banayeng moi me ipara jonga but ki don ru katu kat ni ki perlok ki ba ju ai men siam nga namar ba maki ru kum jo ma ki I ka sab ba don ki ong bang long confident e te ho ki di ki kawai ka khubor ba kwa ban ai ki longkmie ka de ba wat num ai lad ba ka jingkran jong ki brio ne ka jingkran jong no kan pen sange phi mo na ka ei ka ba phitrang nga kwa ba kin yang bat kin le ya ka ei ka ba ki don hapo men sim lada ki don ya ka sab ban shat ne ka sab ban ruai ne mdei tang ha ka beauty pageant mo nga kwa ba kin ya le ba ya ka tu ba kin ning kong te ka di ka jingyam dalam lenti jong play te badru kadega jing thrang jong la de hin po men siam